meghalayapost.news. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad ka mynsiem jong ka jingsngewsih kthang da ki hajar ngut paidbah ki la mih paidbah ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur kaba dei halor ka jingshah pyntkhat ki bor kawei ka hybrid ba dang 30 snem pyrta da uwei u runar kaba la jia dang shen ha kawei na ki shnong ha Ri Bhoi District. Ki 40 tylli ki shnong hapoh ka shatri jong ka Joint Action Committee kiba dei ki nongsynshar shnong ha Ri Bhoi ki la mih paidbah mynta ka sngi naduh ki khynnah skul, ki samla, ki kmie ki kpa, ki nongïalam shnong bad ki nongïalam seng balang bapher bapher ban ïaid paidbah na ka bynta ban pynrem jur ïa u runar uba la dkhat jubor ïa ka jingim ba kordor jong kawei ka hybrid bad uba la leh ïa kitei ki kam bymman. Ha kane ka jingïaid paidbah la shim bynta ruh naduh ki nongïalam ka KSU, RBF, HYC, HNM, ha ryngkat ki paidbah ki la ïaid paidbah ban dawa pynshitom jur ïa u runar uba la leh ïa katei ka kam pohjait kaba ktah shisha ïa ka imlang ka sahlang. Kum ki paidbah ha kane ka sngi ki la mih ban pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem ïa ka longïing jong katei ka hybrid kaba la duh noh ïa la ka jingim. Bad ha kajuh ka por ruh ban dawa na ki bor ka aiñ ba dei ban pynshitom jur da ka jingpynsaja kaba tyngeh ïa utei u runar. Ha kane ka sngi ym tang ba ki la ïaid paidbah ban pynrem jur halor kane ka jingjia, hynrei ki la pynlong ruh ïa ka jingthang mombati ha ka por janmiet ban buh ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka jingjahthait kaba bymjukut jong katei ka hybrid ha ka khet ka jong U Blei. Ki kyntien kiba khor na ki paidbah bad ki nongai jingkren ha kane ka jingïaid paidbah ka dei ym tang ba ki la dawa ban pynshitom jur ïa u runar, hynrei ki la dawa ruh wat ban phasi syndon ïa kum kine ki jait briew kiba la ïap ka jingtiplem khlem da pyrkhat shuh ïa ki khyllung khynnah bad ïa ki mynsiem briew. Ha kane ka por mynta, kajuh ka jingkang, kajuh ka jingïam bad kajuh ka jingpait dohnud jong ine iba la leit noh, i hep i barit ba i kwah ïa ka justice. Dei ne em? Ha ka mynta i dang ïam. Hooid, i la leit noh sha ka jaka ba U Blei u la buh, hynrei nga ong ïa phi i dang ïam. I kwah ïa ka justice. Ngi pynlong ïa kane ka rally ban ai justice em. Ngi ngeit ba ngin ïoh justice. Mynne katba ngi la pyrta ïa ka slogan, ma, set along shirta jingim, set along shirta jingim. Nga lei nga ong da kaba khor mynne lei. Namar ïa u ba khor u briew te ngi hap khor hi. Rai sien phasi. Rai sien phasi. Bad ngan ong ruh ïa phi, lada don ki bahaïing bahasem, wat sngew ei. Lada dei u khun jong nga ne u khun jong no, lada u sniew ngi hap ong ba sniew. Ma, da ka burom, kane dei clear message na ka liang ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Lada don mano mano ban bah jamin ïa u, lane ban ïakhun ban pyllait ïa u napoh ka along, kane ka dei clear message ïa phi. Ngin ym ai leh, ngin ym ai leh, ngin ym ai, ngin ym ai lad ïa ki. Ma, ka jaitbynriew ka ngeit ka kubur ïa kata. Lada don ki bahaïing bahasem, don kiba kwah ban bah jamin ïa u, ngin ym ai lad. Kane ka dei clear message na ka liang jong ka Ri Bhoi Youth Federation. Phi ïa mynjur, rah kti. Rah ki kti. Ngin ym ai lad. Ki khynnah, hei katba ngi mih ka sngi, ngi dang ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba dang mih ka sngi, dang ïohi kita ki jingjia kiba pher bapher, ki jingshah bat bor bad ki jingshah leh donbor bad ki jingshah pynïap klep kiba ha ki bun ki rukom. Te lada kum ngi ki khun samla jong ka jaitbynriew, lada ngim ïeng tylli, lada ngim ïeng skhem ban ïada lang, ban ïatyrong lang ryngkat ka jingïatreilang da ki kynhun bapher bapher, khamtam ki nongïalam shnong bad ki seng longkmie, mut kaei ka lawei kaba pateng ka saja lada ma ngi ngim kyndit bynriew. Te nga ngeit skhem kane ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne, iwei pa iwei ka dei ka jingkyndit bynriew jong ngi kaba ngin ïa shakhmat ba ngin ym ai lad ba ka jingsniew kan nang sngewthuh hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ba lada kine ki jingsniew ki ai lad ba ngin sngewthuh hangne, kan sa ka poi ka por kiba kiei kiei baroh ngim lah shuh ban teh lakam bad ngim lah shuh ban teh tyngkan ïa ngi, bad ka por kaei ka ïa ba ki khun samla jong ngi kin ïaid da kawei ka lynti. Sha ka longïing longsem, sha ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para jong i, ïa ka jingim ka jong i ha une u riewthrang snam. Hooid, na ka liang ka jong ngi ki para khap shnong, ngi dap da ka jingsngew kyndit marsien bnai ka khubor. Bad ngi dap ruh da ka jingsngewsih kthang haba ngi ïoh ïa kane ka khubor kaba ine i hep barit i la shah pynthad jubor wat ïa ka jingim ka jong i. Hooid, ïoh leh ka dang na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ka dang dei ka sien kaba nyngkong sha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, kaba kum kine ki jingjia ki wan jia haduh ba i hep barit i shah thombor ïa ka longrynïeng ka jong i bad ha kajuh ka por bad ban shim ïa ka jingim ba lui lui ka jong i. Te na ka liang jong ka Joint Action Committee jong baroh ki nongsynshar shnong jong ka Mawlasnai area, ngi phah ka khubor sngewlem sha kane ka ïing ka sem kaba mad ïa kane ka jingsngewsih. Bad ha kajuh ka por ka Joint Action Committee ka pynrem jur ïa une u nong u riew thrang snam uba shim jubor ïa ka jingim jong ine i hep rit. Bad ha kajuh ka por ngin phah ka kyrwoh kaba shai sha ki bor jong ka aiñ ba na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka dong ka thaiñ, jong ka imlang sahlang jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi, ba ki bor jong ka aiñ ki dei ban ai da ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa kum kine ki jait briew, wat ban set shi jingim ha ka patok na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka imlang sahlang jong ka ri bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Hooid, kum ka Synjuk ka wan hangne ym ban pynrem tang ïa ka jingduh noh jong ine i hep rit na kane ka shnong, ïa ka mynsiem ka kordor ka jong i. Hynrei ngi wan ruh ban pynrem ïa ki riew thrang snam kiba shim ïa ka mynsiem ba lui lui jong ki hep ki barit ka jong ngi hapoh ka Ri Khasi ka Jaiñtia kaba ïeit jong ngi. Ngi i shai ha kine ki sngi kiba la dep, ki bnai kiba la dep, shibun ki mynsiem kiba lui lui ki la shah dkhat jubor ïa ka jingim jong i, jong ki ha ki riew thrang snam. Ngi pynrem na ka liang jong ka Synjuk, ngi pynrem jur ïa kum kine ki jingjia. Ngim kwah ba kum kine ki jingjia ki nang kharoi ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad ha ka bri jong u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Te lyngba jong kane ka jingïalang kaba mynta ngi phah ka kyrwoh kaba shai sha baroh ka bor sorkar bad ki bor jong ka aiñ ba kin sngewbha ban pynshitom tyngeh ïa kum kine ki riew thrang snam kiba shim jubor ïa ka jingim jong ki hep ki barit bad kumjuh ruh kiba wanrah ïa ka jingshongshir ha ka imlang sahlang ha ka shnong ka thaw bad ha ka Ri Khasi ba ïeit hi ka jong ngi baroh kawei. Nga ngeit ba na ka liang jong phi ki paidbah nongshong shnong kiba don ha kane ka por bad ki bym don ruh, phin ai ïa ka jingshaniah. Namar kane ka jingjia kaba sngewsih, ka dei ka sien kaba nyngkong la ban ong kaba la jia ha kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Ngi la form ïa kane ka komiti ba kan peit kyrpang na ka bynta ka im ka ïap, ka shah banbeiñ, ka jingshah lehbeiñ jong ki kynthei khynnah bad ki nongshong shnong kiba don hapoh jong kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Ki paidbah baroh kiba don hapoh jong kane ka Mawlasnai area, sngewbha ba phin ai ïa ka jingshaniah na ka bynta kine ki nongkitkam baroh jong kane ka Joint Action Committee kiba don ïa kine ki 42 tylli ki shnong, ba kin long ki nongïada na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi kaba don hapoh jong kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Ngi ïohi ïa ki kot khubor, ngi ïohi ha ki social media ba ïa kaba kum kane ki jingjia ki jia ha kiwei kiwei pat ki bynta. Ngi dang ïohthiah ngai ngai. Hynrei ngim shym la poi pyrkhat ba kane ka jingjia ka wan ban jia ha dwar ïing ka jong ngi. Ngim bangsi kum ki lok ki jor, ki longkmie ki longkpa ha kane ka por ban ïeng da la ki jong ki kjat kum ki riew rangbah na ki shnong bapher bapher ban long ka sakhi, ka jingïada na ka bynta jong phi u paidbah uba don hapoh jong kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Ong ka kyntien ki riew tymmen u Nglung Sngewsarong u ong ba ïeng tylli, lada ngi long kiba ïeng shi tylli ngin long kita kiba skhem, hynrei lada ngi long ki briew kiba separate ha ka imlang ka sahlang ngin kyllon kita ki nongshun, kita ki nongbanbeiñ, kita ki nongleh dusmon kin ïoh ban leh katba mon, hynrei lada ngi long ki briew kiba long shi tylli ha ka imlang ka sahlang, ki shnong ki thaw kiba don hapoh ka jong kane ka thaiñ ka dong kaba ngi don mynta, ngin long kita kiba tip briew kiba tip Blei, kiba don ka mynsiem jingïakitkhlieh lang, ka jingïalong shi tylli, ngin lah ban ïeng skhem ha kane ka jaka kaba ngi don. Ngin pyrshang ban wad ïa ki daw. Ngan ïathuh ïa phi tang khyndiat eh ha kane ka por. Ka daw ka long ngi la tyngkai palat ïa u dieng sympat. Ki nongsynshar shnong bunsien ngi kynduh, kim nud shuh ban shoh ïa u khynnah shnong lada u lap ba bakla. Da u lap ba tyngsih, Lane u lap ba u shah kren, kren ba heh, lane u leh u dih kiad ha shnong thaw, lane u dih drok, shuh u leh kano kano ka jingjia. Kim ju nud shuh ban ai ïa uta u diengsympad. Bunsien ngi khmih lynti tang shi bor jong ka aiñ. Kat ban poi ki bor jong ka aiñ, lehse teng teng ki la ïasuk noh. Para ri, para shnong, para thaw, para dong, para thaiñ. Ko ki rangbah shnong, pyndonkam biang ïa u diengsympad jong phi. Khmih ïa ki khynnah kiba leh kam kai, lane kino kino ki briew kiba shu thmu, ki jingthmu kaba sha barieh, ba sha lyndet. Ngi ïohi ha kine ki sngi, haba ngi ïaid ïa ki shnong ki thaw, ki bun ki samla. Ki samla ki bym pat dei kita ki samla rangbah, hynrei ki samla lynraw kiba ngi ong, kiba ju shong ha ki ïing ap bos bad ki bat ki mobile. Ka jingdon jong kine ki pornsite hapoh jong ka internet, ba mano mano ruh lah ban peit ïa kino ki phlim jakhlia, ïa ki kam jakhlia, ki kam awria. Nga kyntu hane ka por ïa ka government ruh ba kynsiew bha ban khang noh kum kito, ba ngim lah ban pdiang ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam ha ngi ki jaitbynriew kiba ngi ong ngi dang dei ki jaitbynriew kiba sdang ban kiew. Hynrei ngi shah pynthymmai noh ha kine kiei kiei baroh. Nga kyrmen bad nga tip ba kum kine ki jingjia kim dei shuh ban jia lano lano ruh ha kane ka shnong ka jong phi. Ïeng rangbah ma phi nongshong shnong hangne ba kum kine ki jingjia lano lano ruh kam dei ban wan hapoh kane ka shnong ka thaw ka jong phi. Nga peit ïa phi ki hep ki barit nangne, nga ïohi ïa ki khmat rong ksiar ki jong phi kiba i ba ka lawei ka don ha phi. Ki hep ki barit, haba ngi peit ïa phi, teng teng nga sngewktah ka mynsiem ban ïohi ïa kum kine kiei kiei kiba la pynthymmai ha kine ki sngi baroh. Ngi hap ban ïalong nongshun uwei ïa uwei, ngi hap ban ïalong nongshun kawei ka ïing ïa kawei ka ïing, uwei nongshong shnong ïa uwei nongshong shnong. Sa shisien nga kyntu ïa phi ban lait na kane, pyndonkam thikna ïa u diengsympad, la ha ïing ha sem, la ha skul ki nonghikai ruh, la ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki seng samla, bad wat ngi ruh na ki kynhun seng bhalang, ka dei ka por ba lada ngi hap ban kynduh, hap ai da kaba tyngeh, khnang ba kin lah ban pynbeit ïa ka jinglong ka jingim jong ki. Namar nga lap haba ngi sdang bunsien, ngi sdang ngi kyntu ïa ki khun samla, ki check pynban minit napoh internet, ata ka jingsneng ka jong ngi ka dei ne em. Ki la ïoh da kiwei pat ki jinghikai kiba bakla. Kim ngeit shuh ba ong ïa ki kmie ki kpa. Lada ngi ong ngi, ngi kham tip ba ngi ba nang ïohi sngi sngi u bnai. Ki ong kylla ïa ngi mano ba poi shuwa sha u bnai. Shibun ki la nang ban saila, ki la nang ban ai nia. Na ka daw ba kim shym la ksan ha ka lynti ba dei naduh dang rit, naduh na tynrai. Nga kyrmen skhem ba kum kane ka programs kan ai pat ïa ngi ruh ka jinghikai kumno ba ngin dei ban ïaid. Na ka liang ka Khasi Student Union kumba nga ong ïa phi sa shisien, ngi phah ka kyrwoh sngewlem sha ka ïing ka sem. To U Blei un don ryngkat bad phi, un pyntngen ïa kiei kiei baroh kiba la jia. Ban ngin kynmaw ruh hor kit hor dang, kum kine ki jingjia kim dei shuh ban wan ha kane ka dong ka thaiñ bad kumjuh ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju ong barabor ba ka ri ka jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei. Haba ong tip briew tip Blei, mut burom ïeit ïa la para briew, lane ïeit bad burom ruh khamtam ïa U Blei. Khublei shibun. Ai ka jingshitom kaba tyngeh ïa ine, ïa une u briew ba la dkhat jubor ïa ka jingim jong ine i hep i barit. Nga sngew ban kyntu ïa ka police department ba kan ïaid shakhmat, ban ïaid stet shakhmat, ban pyndep ïa ka charge sheet bad ban set along shirta ïa kumne u briew. Bad lada don da kawei pat ka lad ka lynti, ai ka jingpynshitom kaba tyngeh, khnang ba ki longdien mandien ki jong ngi kin ïoh ïa ka suk ka saiñ, bad ki hep ki barit ki jong ngi kin shngaiñ ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi. Ka long kaei kaei jingjia kaba ym ju kham jia koit ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba pynkyndit ïa ngi kum ki samla, ki rangbah, ki longkmie, ki hep ki barit kumjuh. Ngi kine jingjia ha kine ki sngi kiba la jia ha kylleng jong kane ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi, ka jingshah pynïap jong ki hep ki barit, nga sngewktah bha ban pyrkhat. Phi ki kmie ki kpa, la jia ki khun ki kti jong phi, phi sngew kumno? Ma nga u long kpa lane nga u rangbah, la jia ïa ki pyrsa ki para, kaei kaba jingpyrkhat kaba wan hapoh ka jingmut ka jong ngi? Ngi sngew la kut ki lad, la kut ki lynti. Hynrei ngi kynmaw barabor ba ngi dei ruh ka ri tip briew tip Blei. U Blei un ai mynsiem ïa phi ka ïing ka sem, te mad kum kine jingjia. Ngi lah ban klet ba ha kine khyndiat sngi, khyndiat taïew, ka la don ka jingjia shapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ha kaba iwei i heprit hangtei hapoh shnong Umro, bad uta ba thmu ban leh, u dei da uwei pat u jaitbynriew jong ngi. Namar kane nga ai ruh ka jingkhublei ïa ka police department kaba la shim khia ban pynïoh ïa ka jingbishar, ban kem ïa uto u briew bad ban kem ruh ïa kane ka jingjia mynta. Ngim lah tang ban shu kynthoh, hynrei ïa kaba dei ban ïaroh, to ngin ai ka jingïaroh, ïa kaba dei ban kynthoh, ngi hap ban kynthoh. Ngi sngewkmen ba ki pulit ki la lah ban shim khia bad ban ïoh kem ïa kine ki briew thang snam ha ka por kaba biang eh. Ngi hap ban ong shi kyntien hangne ba kum kane ka jingjia ngi dei ban leit tyrut bad ban ong peit ka sabut, peit sha ba sep ka sngi. Ba da lei lei ruh kam dei shuh ban jia ha ki por bad ki sngi baroh ban dang wan. Nga pyrkhat mynne katba nga dang wan lynti shane, nga wan ka jingpuson kaei ka daw kaba la pynlong haduh kane kane. Ngim don shuh ka jingshong shngaiñ ha ki shnong ki thaw. Mynshuwa ki ong ba Nongkyndong ka dei ka shnong kaba suk, kaba saiñ, kaba kmen. Hynrei ngi ngi ka nang ïaid ki sngi wat ha kane ka shnong kaba ong noh ka dei ka shnong kaba kham ha kyndong eh. Hynrei ka jia kat kine ki jingjia kaba la pynsuhjer ïa ngi lang baroh. MeghalayaPost.news.